mah tu kapur ke bau deputy CM hiu ong ingi ba ka jingkhang jo sekretariat ka pli arsau kantan rela dangi wan ban yat ban lektur sekretariat ban ya kendu ung isya khang no apo IGP hang tu habarik point lagi pulit ki khang no e galenti ka jongi ban ila kelir ka jingkeli hakatu kapur ba bale ki khang pat yang hang ni halenti kalong kum chu ru ikino elam jong ka GTF ni i ba ki kilet sekretariat ban pelong ni ka jingki ban ya keren la ni ban ya kendu lekim sim la yo lan rela pengat penman ki le sia ki kendon an ban ra seposada ti ka jingkren jong kinoilam ki jongi kinong sensya ki bedon ka bor ka long hi umta isunang tang ban kren ban penbi ju pai ba le si ka dei tang ban penpau su pai ba ban pen i ba ka jengkhang jo ka sekretariat ka pli ar sau kenta le ni ki kloi ban ikendu andre la da filet pat ban rung po sekretariat ki pulit kila ada ban khang tala lupa na po ya sekretariat finom yo ban rung ada pim dei ba fila yo ya kata ka appointment la ni fin yo ya kabor ni ki bor ki ba trong ti ngiso ban penrem jur ba kamdon jingmut dak boburom ya i menteri sembut menteri rang ba jong ni ban ong dak tien ba sekretariat ke plien dari film iPad film pen i par ya kam ba pli sisa ba ka sarkar kalong kloi sisa ban ye kren ikimat ki bakta yo pat ba ka bakta ya lang sa lang kita ko Hatu ki iyo dong dah bang ding ni ba ka jingkren jong tu ki jingsa ong bala aji kun ba tinweng ni ta ba ka lag ma la pa kai bor Hatu kadi kan kamdi ka jing mamlong bamdon jigit kli ndai lo la di ban khot jigli ki samla ban ekren ni ki ban fu thu ki da ki jing ki ken pi kumbang oi pi ngirung yo i lomba kila pakai ko bore ki jingkren CM ru ong kaju deputy CM ru ong kaju baka nomdon kanu permanent structure hangta hapo lumpong deng rengim yo kumkat kum ka jingkren ga jongki pat kinoi lam jong GTF mentan ki ong bakim sim la yo kanu official jing pentek nak liang sorka kabodon kam kolong ba ladangi nak liang jong ka GTF kila ai da ka jing tho sa sorka kan ka kamram jong ka sorka ban juba da ka jing tho kanang ma hadin habut manu mentep la da ka don ka jing kelai tiet menta la da ka city ka ba kila ada ban penmi homa baong balasha ban sna ki villas la sha ban sna ki restaurant la ni ki cafe hapo ulumpong deng menta kansan ha u April akani ka tayo ka bala ada menta tayo ki syuong ban nom don syu ki permanent structure la shay yo ka kalabyang kata ki ban ong bangin sna byang hintep namar ki brik bodon ka bor kila ban les ban pen kala ha ka siklep mat ya ki jing tho jing ta tiknang ba kan don ka jing syania ka ba mar kaliang ka bahaba ka sarkar kan ai ka jing tho sikini ki samla sakani ka foundation kanang ba kita ki jing tho kinlong ki record bat kinlong ru kisah ki sebut hadin habut la da ka don ka jing pen kala ya kata ka jing keren ka jing kut ka jing